hublaya pi baro ngade i marina kashnong trai jo ngade na latira ban ngapriang sngubhaya pi baro sya kani ke channel jo nga latira roots habang ngayat ka shanie ken pi ngayo i shanie ka we ka rukom le thamai ba khmat bat hakan ro dukan la penpur da ki syntiew sudah tang ba kambun na kita kidukan kide ki restoran pi peit kum katei hante wow itenat dei kita ki syntiew haba ki syntiew ki itenat ki buan ba ki kena samla ki be shendur ban bu ha ki Instagram jongki sapit kai mo ke jing pen bet syntiew ha kmat kani kedukan ke itenat ne em ngati da kata pi peit kum kini hang niru wala ki bu bat kitnat ding basisya henry kidang kamlong artificial pi katai hang tai ru wala da kiwa makna da kislakai balong kum kisla sisya henry ngam itnat pi kum la pi mo ban pen yanujor bat kisla basisya kum kini hang ni pet ki itnat baham dei pet ki don wat ki ding sok jauh basisya ru tang bawan lada kini ki jing tung ni kisla basisya ki itnat ka jing pat kalong baha ke portlang ki yap slabat senlen kum ni itnat dei haba pet kum tei ikwa hiro ban lej rung hapo kidukan na kata-kadau pi ki trai dukan ki persangkat bala ban pen itnat ya ki dukan lajong kenang ban khring ya ki briew ki ju pen pur ne pen bet lang ya ki syntiew kai bat ki syntiew shisha pet pi wat katai kedukan badi syntiew shisha henry ka pen pur da ki te ki syntiew kai khmat jongka bat da ka balik kum ni ki khring ya ki briew ban lej rung hapo ki dukan jongki klem pep pi ki briew ki yap biet ya kini ki syntiew bahe bat bakam pela na kata-kadau kini ke restoran kadap briew mam ki try dukan ki shem jenjar pi ban bu da ki jingtung na ki syntiew basisya bat dei na kata-kadau ki kamla ban bu da kini ki syntiew kai peit kum kani hangne ke restoran pio i ani hasad ru ladap da ki syntiew baping peit ki bu sau dong na ki syntiew bat ki penyahap de bat ki syuki wat haduk kani ka menu ru ki lapen pu da ki syntiew ngati ngasyam bakal long palat pi bat nda peit nang ni na jengai kala long artificial no peit kata yang teipat wala da datang ki syntiew kai nre ki itnat da pi kasyong hakaru kompen bet plan pi nga itnat ba ya kata karomping ki kle lang basay rong badum rong bat pasaw kadi kawe na ki rong kabangayo i hapon kidukan bat kanno kinda itnat ba lada day ki syntiew basisya mo Henry's new bok no pi ki datang ki syntiew kai wala kata kini ki syntiew ki syo pi ya ki khmat ki briew bat ki khring ya ki briew ban rung sya po ki dukan peit kani hangne ka restoran ki bun ba ki briew balik rung hapo jongka ngayo sngo hana ba hakum kini ki dukan ba pynriam da ki syntiew ken pi ka jingiohnong jongki nong thiet ni kinong bam ha kini kidukan ka kiew hadu live 4% kani hangi kadai ka restoran jongki nong isya pi bat pet ki khring ki briew da kini ki syntiew baru ni usyaw baki hiyang ni pio i sengok tengan ban dei katai hang tai kadai ka hotel bat ka restoran hapo bat pio i kejing bun ki briew dei ini ki syntiew ban ki light pi ki bakren nya ki ban lit rung
Bat kabiang bah pitep kalak long pa kum ka decoration Christmas ha kapor telang. Kila ban syupen pur tang mat kini ki light red ba mek krik la long Christmas decoration hi. Wat lada ki dei tang ki syntiew kai Nre ka babiang pat kalong ba kini hadu ars nem nice nem om don kamban bujli yaki kha. Kat ba kum katay hantay pat ka restaurant, kababu tang ki Christmas decoration, klem syntiew, kahap weng no yaki decoration ha dian baladep kapor Christmas. Henry katay hantay pat hasenda jongka, ba decorate aki syntiew, om don kampi ban weng no yaki wat hadin baladep Christmas ru. Phi ngenelit pet shu yaki dukan bapen poda ki syntiew khmat jongki. Wan cross chani banya pet nang ni na jan. Pet ya be umdai ya kerukom penben. Kani hang niru nga itenat tapi ya kerukom penpur syntiew. Tang ba katay ki syntiew ti ngay asnguhana baki poida ki paulak tengka. Henry ki trai dukan pat kim sngaw benut ban penut pisa namar kim kuslai syo ban sumari ki kum ba sumari ki syntiew basisya. Nalor kata ya kini ki syntiew lawan ban penpur ne penbu da ki briew ki badi syntiew bat ki batray ya kani kakam. Kinang ban pynriam bat pen itenat tang ba duna no ya kini ki syntiew bat ki sla basisya mo. Kini hang ni pat ki syntiew kide ki balak penpur ha ki tenat dieng basisya tang ba kide ki tenat dieng ki balayap bat bala terkong kinfi. Wow, pet kita hang tapat ki syntiew bahe bah ki kamperum dei. Na kata-kata phi ki trai dukan ki khring ki briew sha ki dukan jongki da kini ki syntiew. Bat kata ka kentop yang ngaru. Ngalayap be dia uniu tiu kulap. Ula khring yang ngaban peit hadukan don ayu. Bat kini ki syntiew ki harapan itenat daya ki jaka bat ya ki briew haba ki yat ka sha rum shaneng. Kam tam lelei ha kapor telang bakriat bat badum kini ki syntiew ki yarap ken diat ban ajin kemen ya ki briew kum juro ya kini ki dukan bakin dup isai bat pediang sengu bahaya kinong tiet ne kinong bam nong di. Ade pet kita ki jingnya dalat kitab ikum ki syntiew bat ki isai mdei kin sakring yang iban let rung ha pok kini ke restoran. Kam tam lele ha kapor telang bakriat. Wow, ngai itenat kata karukom penbet syntiew bat kini kitnat dieng balak yam. Peit thuh kai phi katai yang tai kedukan bamdon syntiew bat katai yang tai pat kabadan syntiew ki bun briew. Ngila banyo ibaya kini ki syntiew la penpur om tang haki restoran nrei haki hotel ru. Kum kani hang ni. Peit la penpur haki lai dong jongka. Itenat umdei baki penpur ra uni urong sao. Kat baki wei pat ki rong ki kam duna tepi banyo i. Kum kani hang ni karong balik. Ade katai hantai lei la pynriam kum kayeng ya tho taki syntiew balik sudah. Peit kiwa de bat kini kisim balik bat ki penme bat kini ka light rong blue. Oh, peit kecing penpur ya ki syntiew hang ni ro ke itenat phi ki kle lang ya ka rong lie ba pink bat ka rong violet. Wan phi ngenelit pet kaya po kalong kumno. Siapa ro ka itenat ba pleng. Ki penyeng da kita kiding syntiew bahe. Wow, anda pet ikum ki syntiew jong udieng cherry.
Bat hang pai hakan dong ro ki pen bet bahari ki syntiew. Ali ngini lek peit kai na jan. Peit ki pen bet bat kini ki syntiew plang. Nang ta ki bu de ya kani ke cycle. Bat ki ro sim. Kinang baham de ban pen bet ya kita ki syntiew. Ngayos ngo hana bakat tu kat ni na ki syntiew. La shna da ki jain rendia. Om da ki plastik. Bat ki la shna roha kata karukom. Baki syntiew ki nom kemding. Na kata kadau trai ki la ban penpur kum ni. Ale pi ngin ya peit kado ya katie kadukan. Oh, peit ki don ki jingtung shisha hang ne apo. Pat ki syntiew kai hang te hachurong. Ti tangkat tu pi shapangkan ni karukom le thamai. Ban penpur syntiew ha khmat dukan. Ngakermen piru pi layo jingmut ban bu syntiew ha khmat dukan jongphi. Bye bye. Saya Shillong suk baro. Let's go pawat klik dan subscribe ke channel Jonga like Terra Roots. Bye bye.